Kijing tip bagi khobor ki baman la kasni na kwasi ka channel sing bahal subscribe na manta. Politics kajungi ka pher na ka politics na di way pa. Ka politics kajungi ka dai ka bakalan dai pak. Dai susi re dap sto. Oi dom dap sto ngim ju sale ai pa ba ngim ju ting yu pa ba. Kiwi ki on nong ban pentut yu pa ba kum ni mentala ajan ka election namar bumi yang persit yu pa ba. Ki kren metang man pensobha yu pa ba. Kat kamu kuah pada di bang aimet hakum kene kapor. Dah kuah kia kena samaru aimet pop. Dah kuah baikot bai skolu aimet. Kuah bai dawairu aimet. Namar mlong ban pentut namar ba upai ba orang yang persit. Arpanai lai panai suara election. Ngitin judon pun katakan yang persit pak ni. Ni kran ni ke bade kran ni hikai ke bade hikai. Ka politics ka jungi ka pher. Ni kran ya kan nongren ni kren ya ka thong ka bangi kwa ka jing anor ka bangi don ni kai ka longrio man brio ni slengi ki khon sama bagi nang balim bagi nang ban sumari ka met ka di bolong ka bakot ka bakia ka baklan ni ban eat jadi di ladam pak nang ban eat jadi di eat jai benrio sono eat jai benrio haba yang di pak kumne nyar kor la sudi ka du menstep ngap lami sedau sentiu kulap ngingin pensur ke bakong kata. Ka politics ka jingi kan dai ka politics ka ba pen thame brio. Ka ba pen bit. Ka dai ka ba pen shai ka jimut ka je prakhat je ki pa ba. Namar hani ka politics ka dai ka ba kentang. Ka politics ka dai ka sandur ka jong play. Ngimnget ba ka politics ka dai ka ba jakria kumba kren kitu ki wei ki seng sang perthai. Baro si kata ki ba oh his ngap itu arden. La sino man pen khoi ka politics la hi. Aka politics te uksui bu angel ya lang ti kyo. Habi ya lang aka politics bak sui bak angel. Ngingim nget ka bakum kata. Ngangongam nget. Kumnu uksui bu angel kila ban ya lang. Set se atli ki masih dur ka ju sem dam pra sem thom ngane thom. Kumnu uksui bu angel kini ya lang ka bam la long. Ndai khnang ma ki pat ba kin shim ba kata ka politics kani ka jakya kani ka jabo. Dina mar kata-kata ki pai ba kim ju khamlek chigi jing penshai pai ba banda snap da kata jing terang lak no ki bala shongship party lupa bala it lupa ka party bala lek lupa pri relation shongship ndai ko amana kwa snap ye jing penshai kim da dan por bon ki balik thap bot ki shu thap tang man lai sa kenya dam lek thap bot yo kenya ki pri shu lek la ka lek thap bot mtep thap ya no halor kono mtep teng ga poi jika thep bu dang kali lagi bahi perlo ni thep sono ta ni le no kumno nyimtep namar mangim ju kwa ban lek chi jingangi bakum gini namar bagi so bagata ka politics kali ga jaklia lapin so tho bagala tegi bon kli kisinam baga politics kali ga jaklia ni yong em ka politics kali ga sandur ga jongle